Kinong mi khmat na nong pok sun si ki bakan thop ya MLA ba Meral Bonds bat MDC ba balajet radi harikat ki opsa na katanat bapet ya puli puthi ha ka district lambat kinong yalam jong ka darbar snang paham siem menda kasi arpunyo trik kula lingkot jai bajurep ya ka jingtei ya ka ek lavya model residential school ka ba ha ka snang paham siem ka bawan lingba na ka ministry tribal affair jong ka sarkar india ha ka jingpet mang tingka ha ka dor ka ba khan rekulur ha ka ni ka jinglet jurep la yu i ba ka jingtei ya ka te ka school kalong ka bayat stat bat ka bayat bet ya rinti nama ka jingla bat pentri kam tikna kontraktor ubala shimti ban pentri ya ka te ka project ka ba nakaliang kinong mi khmat kila ai ka jingero ya te kontraktor kat kumbala yu i ba ka jingtei ya ka te ka school ala ban pendap hadu proper persen ha ka balasa satang katu ka ni ka jing pentri kung ka jing pendat ya ka jing hang yet ka jing hang ba jing airong airup bat kiwe habang iwan ban jungo ban i dala de yaki jingya chung le kam ngidap di dokumen go bakraw bagi jing temu jong ka sorkar pedeng ka sorkar jela bagi jing angnut jong ki paiba kamtam jilong yeng ki boduk na ko benta benyo ban pa school hagi bakum kini ki school kala urlong but kat kum ga jing syam ga jongi kalong very satisfactory ka jing ya jong ka kam kalong go state hadu kata-kata kumbala basuthu kani ka project kade ka banungkong apo jong jela the very first of its kind apo ka jela ka jong paro kowi ha ka ba kipat ba jong kani ka dong berkathan kanung po kontunsi nong jong snong paham sim don bok adu kata-kata ba kani ka school kala yeng ni ai kuble ya ka education department jong jela ya ka ministry of tribal affairs ki bala bing pisa ni ai kuble ya i kontraktor bala menteri bahai kam idap di dokumen bani i baka kam kala ya state kumbala apasutu ka kam kala poi duna ya ka prapusan hadu kandai 4% ka kam la dep stang ka tu ka ni benta ki basa ka bokongsan na lor ka bangi sungu ya ka department ya i kontraktor menteri ka jing sungu ka bokongsan ya ka snong paham sim ya ka right nompo ya ka ilaka hibaro kibala no senyang ya ka ni jaka na ka benta banti ka ni ka school na ka benta ki long ying ki beduk kamtam ban ngi pen pau jing songo ka don barsnong ru benta ki bedon dongkat ki bedon hasenda ki betri rengkat bat ka department bat kontraktor ban pun urlong ya ka ni kam ka jing tmu jong ki babun ki balang ki pajba bat kini ki baro ki wanja ki wan long de na marba ka jing trish tom jong baro so ai kuble yau chief minister jong ka jela ya ka department ya inata minister concern jong education iba lakmen rumboy but we officer ki ba don ga benta ga bakraw pun urlong ya kini ka kam